Kat kum kadur kepala sepriang bah hakilat patai kubor bat hagi social media baper hakabaya day bat kidor jong kiri chat plans mobile ha India kat kum kajing penpena kabapau hagane kadur bala sepriang ha online lakam baki company telekom kiba kentop ya ke Airtel Jio bat VI kila ban pen kiu piang ya kidor jong kiri chat plans da kebakat 100% kadur ka kadauru bagi prepaid plan kiba po ar spa ken la ban sange no bat kinong pedankam ken ha ban jit ya ki plans kiba kham rem dor ha kanuksa kabala pau ha gane kadur ha ka rechat plan kabalai spa khandai phokhandai na kabataka live hosngi kalapen I bakador kabat thamai kan long kampa saus spa san phokhandai kat baka plans kabal praspa live phopra na kabantaka live benai kalapen I bakan kiu syakumpa khandai spa khandai phokhandai ka jingkala haki tarif jong ki telekom company kadai kamat kabala kata ya ki pai ba namar bun ki brio ha India ki shania ha ka mobile internet phone call bat SMS ha ka jing im jong ki haman kasngi lada ki dor Richard ki kiu kham tam ya ki plans ki bariet dor kan la ban kata bha ya ki nong pedankam ki ba pedankam tang ya ki basic mobile services wa la ompala ban tiap pai ba balano katarek on pentrekam ya kine Henry ke kabala sepriang hakiran san social media kapen I ba kam slam shu satya ha ka bakala miru ka jing ya tai ka bajur halor ka ne ka benta namar ki badok barangli na shu ken yo ka bai Richard kin thiet khau ne ken Richard kane kan sabu jeng shisha kham tam le ya ki bashu balasngi bat ki batre ya ki kam ki baduna ka jingmi ha ka bakut ngiem ban se ban shu thang bat sim card ro khuble shibon ngien se kan dua ki we ki video